Ka yeng ka shari Meghalaya High Court ha ka khat kandai tarik nai wing kala hukum ya ka sarkar jela bakan IT ya ka kaiphat ha ka bai de ba kisin jam bakala shim na ka benta ban a jingada ya ka wa mentedu harilum jantia ha ka hukum jongka bala penmi hadin bala shong bishar ya ka PIL halor ka phang ka kenhun kinong bishar ka bakentup ya u Chief Justice Indra Prasana Mukherjee bat u Justice W Dingdo kala ong Labatha ya u amicus curiae ban a ya kai pot hapo ka arpu pratarik rempang arajar arpesan. Ka sorkar kan hap ban a ya kai pot ka bakdawi ke sinjam ki bakalashim bat ru ban yait kat kum ka kai pot jong u amicus curiae hapo ka khatlai tarik uliber arajar arpesan. U amicus curiae pi yobin ha ka kai pot jong ka jingle jurip lang ula kdo bnya ya ka jingkong san jong ka wa mentedu ka batui lingba ka rilum jantia bat ka ba poi shapo Bangladesh. Kani kawa kala ay ki artili ki jaka them basay so hakarap karyang hakani kathan kata ka pentor nain bat pentor wa kabala basaja ya hadu kumba sapo jarngut ki brio ya kani kawa la mani kum ka blay bat nyo ya ka kum ka tawer takan da ki nong shong snong ki bade ki try snong kajing kabala punpao ha kajing ujor kalong baka sorkar kala ajing mat ban pentre ki jingtei harut jong kani kawa kibakum kini kijing tay kila mi de kibabun ba bat kibalam siya kajing tuit ki jaklia shapo jong kari kabaar kalong baka sorkar kamshim la shimi ki sinjam ki badan kam ban pensange ya kajing tuit jong ka kendaw shapo kawa kabalam siya kajing langa jong ki jaklia shapo jong kani kawa kini baro kila khang ya kajing tuit jong ka siya ki jakarap jakaryang nakabenta ka umbam umdi bat nakabenta ki weipat ki jingdon kam ka kenhun kinong bishar watla kata kalapan pa bakas ngohon nakakaipad balai menta kasingi dau AAG bana kalyang ka sorkar kalashim kya banyada nakajingtwa kendo bat kumju ru ban penkut iki jabo jaban ki bami nakajingshna ya ki yeng ki balalang hakani kawa